Wat Lada ki pajba ki sngauleng a kan bensim balano ketaka election MDC kan poino Henry kumpakalong menta lajan baroh ki seng sanhima sima kilapan kre elau jong kertong bania khun bat ban aireng hakani ka election MDC jong ka ADC bat ka ADC kaban sawan no kloi how news nem uban sawan kaseng voice of the people party tang hakini ki tiyo ki bala leino kalayo ban palaj pajba ya ki thup kerteng ki jongka ki ban sa aireng hakani ka election kaban sawan uwei na ki kertong ya ka bakaseng ka ibin Bania khun kalong uba Lamsuk Langstang uban say khun na Sutnga Narwan constituency ki kato katni ki jingthmu ka bangilio lum naw neurang ba kalong bau neurang ba uladon manta kumba southwest nam karta ula pendep ya ka metric ka jong na cleariat higher secondary school ya ka class 12 ula pendep na Shillong college ya ka BSc information technology ula pendep na Karnataka State Open University Ulong ru u secretary jong dorbar shnong Narwan na do usnem arjar pra hadu usnem arjar katsau ulong ru u wahe shnong jong shnong Narwan na do usnem arjar khatnyu hadu menta ulong ru u assistant secretary jong senjuk wahe shnong regentia saipung block unit na do usnem arjar khatnyu hadu u agos arjar arpusau ulalong ru u nahikai hakan Narwan secondary school na do usnem arjar chpo hadu December arjar arpulai